ka Khasi Students Union Nowbu Sohpoh Area Unit ka dap da ka jingsngewkhia hadien ba ka la ïohsngew ïa ka jingud jingnam jong ki paidbah nongrep naduh ha shnong Sahsniang ter ter shaduh ka shnong Pombriew, Ladjynrai, Sohsniang bad Nangbah Rangblang halor ka jingpyntrei totti ïa ka surok na Nongstoiñ sha Wahkaji. Kane ka jingpyntrei ïa kane ka surok ka la pynjot ïa shibun ki pynthor kba kiba ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ ki ju rep ju riang barabor. Namar kata ka KSU ha ryngkat ka HFU Rangblang ki la kyrpad ïa ka Deputy Commissioner jong ka South West Khasi Hills District Mawkyrwat ba kan tuklar lem mardor ïa kane ka kam khnang ba kan ym buh jingeh ïa ki nongrep namar ka la dei ka por ban sdang biang ïa ka thung ka tep. Ha kane ka sngi la lam khmat da u Bah Ferdinand Khardewsaw, President, u Bah Rambul Thongni, General Secretary jong ka KSU Nowbu Sohpoh Area Unit, bad kumjuh ruh uwei na ki dkhot jong ka Hills Farmers Union Rangblang. Mynta ka sngi na ka liang ka KSU Nowbu Sohpoh Area Unit ryngkat ka jingsynran lang jong ka KSU Mawkyrwat Circle ngi la wan ïakynduh ïa ka Deputy Commissioner jong ka South West Khasi Hills District shaphang ka jingpyntrei ïa kane ka surok na Nongstoiñ sha Wahkaji. Kaei ka jingthmu ba ngi wan kynduh ha kane ka por ka long namar ba kane ka company ka la trei khlem da kheiñ ïa ki pynthor kba, ïa ki lyngkha rep jong ki nongrep jong katei ka dong ka thaiñ jong ngi kaba sdang naduh ka Sahsniang, Pombriew, Ladjynrai bad shaduh Sohsniang bad ki bynta jong ka Nongbah Rangblang. Te halor kane ka bynta na ka liang jong ngi ngi la ïakren bad ka DC ba na ka liang jong ka ruh ka la pyrshang, ka la kular hi ïa ngi ba kan sa shim khia bad kan sa ïa pyrkhat lang bad ki nongtrei jong ka PWD. Te halor kane ka bynta na ka liang jong ka seng ka sngew ban kyrpad ruh ïa ki paidbah jong ka dong ka thaiñ ba kin dei ban ïa mih shakhmat lada kum kine kiei kiei ki jia, ym ba kin shu sngap ïa kaei kaba kane ka company ka leh. Te hooid ngi sngewtynnat bad ngi sngewkmen ïa ka jingwan jong ki development hapoh jong ka dong ka thaiñ jong ngi. Hynrei kaei kaba ngi sngewsih pat lada kum kine ki jingleh, kum kine ki jingtrei ki wan jia bad ki wan pynjot. Te halor kane ka bynta ngi ïeh ïa ka jingstad bad ka jingshim khia jong ka DC ba kan leh kham kloi ïa kane. Namar ba ha kine ki por ki aïom, la sdang ki aïom rep ba ki nongrep jong ngi kin lait na ka shem jingeh, shem jingjynjar. Bad ha kajuh ka por ruh na ka liang ka seng ka sngew ban kyntu ruh ïa ka DC bad ïa ka PWD ba kan siew ïa ki bai lut ksan lane ki bai shitom na bynta kato ki jaka rep ba ki la hap hi ban weng noh ïa ki khyndew, ïa ki maw, ïa ki jingwit jingwa ha kito ki pynthor kti. Te na ka liang ka seng ha kajuh ka por ruh ka sngew ban ai ka kyrwoh bad ka jing sngew lem na bynta kito kiba ngat ha kito ki bynta ba shibun ngi i da la ki jong ki khmat ruh ba ki la bun hi ki pynthor kba kiba la jot. Ym eh tang ki pynthor kba, ki don ruh ki kper ki phra lane ki kynja ïing briew lehse kum kita kiei kiei ruh ki lah ban jia. Te na ka liang jong ka seng ngi sngew ban kyntu ïa ki bor jong ka district ba kin shim khia mardor halor kane ka bynta. Te na ka liang jong ngi ka Hill Farmers Union ruh mynta ka sngi hadien ba ngi la i ïa ka jingud jingnam, ba ngi ïohsngew ka jingud jingnam jong ki paidbah nongrep ha ka dong thaiñ jong ngi, ka thaiñ Rangblang baroh kawei halor ka jingpyntrei jong katei ka company ïa katei ka surok. Hooid, ngi sngewtynnat ka surok ka dei kawei kaban wanrah ïa ngi ki nongrep ba ngin suk ka kit ka bah, ba ngin rah ïa ki mar rep jong ngi sha ki ïew ki hat. Hynrei ha kawei pat ka liang kane ka rukom pyntrei ka long kaba la torti kaba palat ha kaba ki la shu theh, shu leit dam ïa kito ki khyndew ha ki jaka kaba ka ynda u slap u wan ka khyndew ka leit sha ki jaka ba ngi rep ngi riang. Te halor katei ka bynta na ka liang jong ngi ka Hill Farmers Union ngi sngew ban ong ba katei ka company ka dei ban khat noh shisyndon ïa utei u khyndew ba Khlem pep ynda u slap ba jur un wan hapoh ki kynta kba jong ki nongrep jong ngi kin leit tuid hi baroh shar. Te ka mut, mynta ngi na ka liang jong ngi ka Hill Farmers Union bad ka ha ryngkat bad ka KSU ngi wan ban kren bad i Madam DC ba i dei ban tuklar noh ïa kane mardor. To, na ka liang jong nga ruh kum u General Secretary jong ka KSU Nobo Sohphoh Area Unit, nga sngew ban kubur ïa kaei kaba i President i la dep ong ha kane ka por, ha kaba dang mynta hi ngi dang shu ïa mih bad i Madam jong ngi ba ngin buh halor ki mat ïakren namar kaba ngi ïohsngew ïa ka jingud jingnam jong ki paidbah jong ka dong ka thaiñ jong ngi ba ki ud namar ba kane ka jingtheh khyndew jong kine ki company ba ïoh ban trei kane ka surok ka la long shisha ka jingktah ïa ki paidbah kiba long ki nongrep. Namar kata ngi kum ka seng hi ngi sngewkhia namar ka jingud ki jong ki kiba la wan ban ud ban nam ïa ngi kum ka seng, kumta ngi shim ka jingkitkhlieh da kiba ngi wan ban ïakynduh ïa i Madam DC ki jong ngi bad kumjuh ruh ha ka jingïakynduh ki jong ngi i Madam i la ai ka sur kaba sngewtynnat ïa kaba ki la ong ba in sa ïakren bad ki briew jong ka PWD ba kumno ban ïarap namar ban pyllait ïa kane ka jingshah ban tyllep jong kane ka khyndew khamtam ha ki pynthor ktieh. Ka la long kaei kaei kaba ngi la sngewtynnat ba i Madam i ai ka sur kaba sngewtynnat ïa ngi. Ngi ngeit skhem ba lyngba ka jingïarap lem ka jong phi, lyngba ka jingud jong ki paidbah, kaei kaba ki paidbah ki donkam, nga ngeit ba kan long kaei kaei ka jingsngewtynnat, kan long kaei kaei kaba wanrah ïa ka dong ka thaiñ ka jong ngi ba kane ka jingwan jong kane ka development ka long ka jingmyntoi shisha. Bad ym tang ba ngin hap ban duh nong da kaba ngin ïoh da kawei pat ka development, hynrei ngin duh noh ïa kine ki pynthor ktieh ki jong ngi da kaba ngin duh ban rep, da kaba ngin duh ban pyndonkam ban thung. Te namar kata kum ka seng hi ngi ban khia lane ngi ban jur biang ba kum i Madam i hap ban shim khia lem ïa kane, kumba phi la kren ïa ngi bad ngi ngeit ba lyngba ka jingïarap jong phi ïa ngi bad ïa ki nongrep ka long ka jingmyntoi baroh. Khublei shibun.